Kublai pi baro komen ko para ki ba don rangkat bengi ha kanega klip mat na ka banta kanega mas Bakhuid ta ka cingkarpat jong ki babun ki pa jong blai instang biang ya kani ka cing ai live streaming ya ka mas Bakhuid nang ni na Don Bosco Youth Center ngi sungu ipi na ka banta ka cinya ya tilang jong pi bengi borobor kam tam ha kani ka por ka bangi yo amat ya kani ka klam COVID-19 kijing ka ba pi kendu aki yang kisem teklam na penslem ha kani ka kalimat ngin bu kijing tumu kerpang na ka benta jong pi baro don bun ap deng jong pi ki bala pai kijing tumu ha ka WhatsApp don ru ki bala tho lupa ha ka YouTube channel jongi teklam da tho kerteng klam da pan pau ya kerteng jong pi ngi duai ha kani ka mas ngi duai kerpang ha kani ka mas na ka benta ka mensim ka bala khlat no ki bala khlat no na ka dau jong uni u COVID-19 to ai ba lama ka jinya sa jong ab jong pi ko men ko para kinyo ya ka jinya thaj bam jukut ngi duai ro kerpang na ka benta gitu ki badon ha ki hospital baper ha ki corona center baper makin yo ya ka bor panyele prsha yo neu jingpang ngi duai bo blade ra kan rat un ai happy un ai haki ya ka jing klein un ai haki ya ka jing ek paskam ya ka bor simpan ko jong Trai jong Jesus Christ ngi duai ka ne ka mas kerpang na ka benta kitu ki bradan hatmir jong ka jinyap lamba ka jinya sa jong a ba jong pi ko men ko para kinyo ya ka jing ko kinyo ya ka jing klein ngi duai ro na ka benta ki ba hing asem jong pi baro ki bradan habeng ka jing ka jing stom ha ka ne klip mat Trai balang ba ka jinya sa jongi lang ba ka jinya sa jongi baro bat kam tam lang ba ka ne ka mas Bakhuid kinyo ya ka jing klein bat kinyo ya ka jing ngek ka bas kam ka jing im jongki ta klem da pan slam shu menta kum ne hing stang ya ka ne ka mas Bakhuid padai but rangkat bengi man la ka sngi hai ka sngi poya ka mas Bakhuid kan long ha ka por jan mit ha ka sngi Trai ka mas Bakhuid kan long ha ka por shpo beje ta menta kum ne hi sum ba shim mi kol ti bedeng jong pi pada bala pen benai ki jing ya ki nombar jing ruai bi jing duai sum ba ya bud da ka jing ru blai shim benta hagar kom ka bakan jamen sim u blai bo yu ngi baro u blai bo sung tu ngi baro klempep un sngon snap ban ai ngi da ka jing kerku ai ngi da jing don kam ka ba ngi don kam te menta kum ne hi yan stang ya ka mas Bakhuid Sim ngamar jurai ke balai spa live Hynriew live spa live Hynriew Shaduan Trai kiring kat baru Shaduan Trai kiring kat baru Tagaingnya Bakhuid baru ando Trai aingu Shaduan Trai kiring kat baru Alum lamentaring kat baru Alum lamentaring kat baru
kat baru. Haga kertenguk pa badu kun badu mensim Bakhuid. Amen. Kajingaya Trai Jesus Christ kajingaya duble pa bat kajingaya jias lok jong mensim Bakhuid kendon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing suk bat kajingaya jong kunrat Trai jungi api baro iwe pe iwe bat sesisin ngidap da kajing kemen banyawan banya shimbenta kini kajing le niam. Iwan hang ni da kajing sngongu yo blay ben pau kajing sngongu kajongi ya u na ka benta kajing it ke bama u ulapen i yang i we pe we de kajing it jong u blay kajing sbun kajing khot kajing u yang i we pe we ban pai shi u hakani ke sngiu try ke ban Hynriew jong ka Paskha Badai kecing it kecing ublay ru kabawer kabakot yangi bas ngotu bakni kecing it kecing ublay kamkut no ha kecing im ha kini slap pate ublay ulong kecing it de kecing it kecing u kabakring yangi barbor ban pai shu bad ukan rad u Jesus Christ uju kular bad uju ong ba uno uba pai shu ublay ubatip ya kecing it Basikri yaki briur ke jigi ublay ru umji no degen ge jigi jong ublay ba se shisin nikmen banyawan banya shimbada ke ni kemas Bakhuid da ke jing ngo khiapat ha ka ju ha koi ke benta ka long ba ni wan shani ban khmiyet ban pan map na ublay ba kum ki briu ki jing thau jong u ngilaya lendet na u Ngimshim labat, labut, lani, lasam, shisha ya kini kejing i jong ublay. Ngang ngilaklet no ya kejing i jong ublay bat kumta ngilas dang ban yai lendet na u da ka bapen pau ha kejing long kejing man kejungi. Kumbaga perthai baru akaway sa shisin kadang yo mat ya kini keklam kejing pang ka bapur bat ka bashim no ya kejing im da ki popo hajar ngot le si ublay lemba ka ni ka jingpang ukwa ban keren hanga phi bat ukwa ban khot yanga ba de phi ban tip shisha ya ka ni ka jing i ka jing ublay le si ka jing klet ka jongi ublay ka jing klet ya ka jing kodor jong ka jing i jong ublay ka plong yangi bangin yo ma ya ka ni ka jingpang ka pandemic tikumta ngidei ban page shikmat da ka jing kermen bat ngidei ban phai no ban kala ke bamut balada ngilaya lendat na kata ka jing i jong ublay bat ngim shim na nyo ya ka jing kodor ka jong ka jing i ka jong ublay yangi tunginya pendam sipor khmat jong u ban pan map na ka benta ka ni kumbala pen bena ya ka jing tumu baper ngi duai ka pangru ikitu baro ki badon kam ya ka jing duai jungi kam tam e ikitu ki badon hapedang ka jing pang ka jing stom kabala syakta da ka ni ka COVID-19 kitu badon hatmir ke jing yap kitu ki badon ha ki hospital prepare kitu ki blaklat no bat baro kham tam me kitu ki ba sumar ki ni ki dong pang ki doctor ki nurse ha ki hospital prepare bat ha ka ju ka por mangi ki bayo ka ni ka lat tu ni simbenta da ka jing ru play bat nginya duai ker pang kham tam me na ka benta ka conversion of souls bat na ka benta ka jing kala ka bomot ki briu ki bala nyau bat penhiador ya ke jing i jung ublay tungnya senge sipor ban pan map na ka benta kilat kilet bat ki pop ki sang ki jungi nga pla how blay bedon bor baro bada phi ko men ko para pop shibune da ka jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da ka jing le palat junga da ka jing le palat junga da ka jing le palat bakraw e junga
namar katang agar padi ki Maria Bakhuid bayai sa ki thei sati ki angel bat ki rikhuid badia phi ku men ku para banduai na ka banta junga how try ublay jungi ublay budon bor baron isneingi badak bama bat side lot ki pop ki sang jungi unyalam yangi syaka jingim bam jukut Amen. Trai di Sngi kan marjuai ke balai spa sauhosan. Lai spa sauhosan. Like in rot go blay. isneingi try can rot ko play isneingi Christo ma ko Christo ra ko nong penim jongi penim yangi try can rot ko play isneingi try can rot ko play isneingi Christo ma ko Christo ra ko nong penim jongi penim yangi Leisha drong badakan de jinsuk haki ben riu baro badan come on baba iya ya roya me inamang imani iya pendon burong mangis nganguyame ku try ko play simpneng ku padon borbaro ku kun marwe yu pau try u Jesu Christ ku kun lang bradu play bakit ki poperte yang katingker pan dos ngau senai yangi leitang mami Bakhuid leitang mami utrai uwe bahak litam mami ko Jesu Christ mami bayai long blay Ajing ya long kaway Men sim Bakhuid Akaburo mukpa Amen Tungin ya duai Koblay bedan borbaro to pelong yangi ban rakhi da ka jing rublay bashirham ya ki negis ngi jong ka jinkman ya ki bangi rakhi ha ka buram utrai balamipan baya ka ta ka bangi penmenta ka jingleniam ai bangin la ban penshisha barbor ha ki kam bangin le da utrai jingi Jesu Christ kun jung me ube mer basan sharing card bad me Hake jingi long kwe jungu men sim Bakhuid we ublay junom la junom Amen Kacing puli na ikam chungki apostol. Habau Petrus ularung u Cornelius ulapnya subhai u bot ladam hi kechat chungu bot longu ladam yu Hynriew Petrus lapan yang yu bat ulong to yang namar nga hiru ngalong tang ubreu te Petrus lo sedang man keren menta ngasotho da shisha ba ublay umchule Shillong Hynriew haman la kechat benreu ya uta ulating buram yu bot bale ya kabadai ulong bala pedang subha hau Kadbau Petrus dan keren ni kane
uman sem Bakhuid duan her halor kitu baro kibala snap ika ketin bat kirungai na pedang kibala out share kilawan rangkat badu Petrus kila lengo namar ba ya cingi ye chu uman sem Bakhuid bat hesai wat aki centel namar kila yo snau ba kikren da kiketin kitli nongwei bat ba kiyaro yu bulai nang tau Petrus lokren hatu don ubala bat khang lat ya naga bentaban pen baptis yakini Hynriew kibalayo pedang yu mesim Bakhuid balayo mangi kumta ulah hukum yaki bansya pen baptis agar teng jong Yesus Kristus nang ta kila kerpat yu bansa batki sa kertu bani Sngi kertin jong Trai Cái Sngi yau blei Kasam kendai pupra kanambar nyau spa prapunyau nyau spa prapunyau trên roi thầm mai tu lệ kỹ cam la roi you try cả trên roi cả ba thầm mai tu bu try you la lệ kỹ cam la Ika mon bak sang ti Bakhuid jangu Kiwan lam nong penim jangu hangi Why you try Writing right and mine Bule ki kampla You try, you bend la cutting jaw. Uben Paula ka ki Hynriew. Dodging it by I never try you ba. Kakular bula you Israel. Why you try, writing right and mine, Uleki Kampla, Divaro Shipper Tekila Yoi, Yakabor Bapene Muble Jongi. Yarisa da jinkmen perte baro Roya ken hoyu blay jungi Roy who try Writing right and mine Buleki kampla Kacin pule nakachiti banangkong yonis Bakhuid. Ko ba it Dongin ya it iwe ya iwe pan. Naba kacin it kalong nauble bat ya uta uba it laka nauble bat u itu ya uble uta ubam it un itu ya uble naba uble ulang kaji akane 8 pau ya kaji uble hapadang jongi bau uble ulapha ya lau pun marwei chaka prate kenang bangin du im yau akane kadon kaji pambangi lai bangi ya uble Hynriew mau ken ulai yangi
บัดอุลาพายาลาคนบันลองกจิงซิวคนนักการเป็นตากีปอบจังนี้ก็เตรียมจงไตร งูยาวเบลย อาเลลูยาอาเลลูยา Hallelujah, ya utrai. Ay, hallelujah, ya utrai. Hallelujah. Oh, ya. Hallelujah. Ay, hallelujah, ya utrai. Jaru ba I janga un kongu ya kiktin janga u ong utrai but ukpa janga un I je u but ngin wan shong ne ha u. Hallelujah ya utrai. Hallelujah ya utrai. Hallelujah ya utrai. Hallelujah. Utrai undon ringkat bat pi ringkat bat hiru ka jing pule na gospel Bakhuid kat gum uyuanes kaburam hame kutrai hakata kapor ujisu ula ong halaki senran kumba ukpa ula id ya pi kumtaru nga la id ya pi tu yat sa hakajing I jonga lada pi sumari ki hukum jonga pinyait sa hakajing I jonga tek kumba ngala sumari ki hukum jong ukpa jonga but ngasa hakajing I jong u ngala ya thu yakini ki e happy knang bakajing kmen jonga kan dup don bat pi but baka jinkman jonga but baka jinkman jong pi kan long ka bapura kani ka long ka hukum jonga ba pin ya id mark liang kumba ngala id ya pi omdon ka jing id ka bakham kraw ban ya kane ba ubriu ula bandon ba ubriu u it ya la ka jingim na ka banta kilok jeng u pi long kilok jonga lada pile yakaba nga hukum ya pi ngam khot chu ya pi ki shakri namaru shakri tip yakaba uken ra jeng u ule Hynriew nga khot ya pi ki lok namar kat yakaba ngalayo sngo na ukpa jonga ngala ya thu lut hapi himshim la jid yanga Hynriew nga ken ngala jid ya pi but ngala thong ya pi ba pindup lej but say uso but ba uso jong pi undup yait sa te kumta kat ya ka ba pi pan na ukpa haka kerteng jonga un ai happy kani nga hukum ya pi tu ya id mark liang ka gospel jong utrai ka jing ro eme ku Chris Pakistan bat para bangaj baro hakani ka step hakani ka sngi ni pen pau ka jing sngu ka bakar pang e yo blay uba wat hapdeng ka jing baro ka pertai baro ka wei ka yo mat ka ni ka jing dum ka baka yangi ka ba pen sir penting yangi Hynriew hagawi ka liang pat ngidap da ka jing kerman da ka jing saat da ka jing kemen ban pai shu blay namar wada pedeng ke jing bam yo lat shu ban let ching mani Hynriew pat dang don bon ki shakri jong blay ki bawat kalat kalenti kumno ban ai ya ke ni ka Eucharist ban kle ke ni ka kenya ka kriam
bat ban duai ban sam lem ya kaktin ke jung ublei ke jing kublei ke bakat pange ke le chei padar Michael Makri bat ke tim jung I ki media bat kini ki bay don lang hang ni ki nong sim benta ki ni mas Bakhuid ki bala sim kia bat ki bala wat kalat kelenti kumno bangi kum ki Kristan bat mangi kham tam ki reunion ki bala sha khod ublei ni dei ban don kata ka men sim ka badei ban wanch khmat ban kloi ban sam kham tam mi ka tien jung ublei wala dangim la ban sam hakam ya ka met kasnam ukris mark mat Hynriew ka jing sim benta ka jongi klempep ya ka e ka ba ublei yo I ka bangile kan sawara ka jingkurku kan sawara ka jing yada kan sawara kan sa ai ka jingkot ka jingkhia bat kumbangil yo sngo na ka gospel lada pipan na ukpa ya ka e ka jing don kam jung pi ka keteng junga bat ya uba itu yo ublei bedap da ka jing I un sependap penbiang yaki mendak ngila poisha ka Sngi Trai Hynriew jong ka Paskha bat nasim de yong in sarki ya ka jingsim no jong jisu ka jingkiu jisu shebneng bat mentak ka Sngi ka long gai ka bas ngau tenat hadu kata kata banyo ngau ban sngap ban sha skor kini ki jing puli baro lai teli kini ki jing puli ki kren halor ka kentin ka ba ngiju pendon kam barbor kam tam lele ki samla mo bat ya kani ka jing ya kini ki kentin ru ngiu I ba ki im ha kini ki briu ki badon ka jing de ke bejan bat kata ka kentin ka dei kitu ki saudak ke bangi jutip LOVE love bat ngatraim don kam ban batai ke kan di ke jing I love mal baro ha ke jing im jungi ngiyo mat ya kan di ke jing I ladang ayat keli ya pi ke ki jing I klempem sabun ki jubah paper pila ban wat na ki jing talk ki articles ki jing talk ki kot ki babun ba halor kan ka phang halor kan ka topic love bat haba ngipusan ya kan ki jing I ke ba menta ka Sngi ki jing puli berlai teli ki keren hangi ngaken mau ya ki jing ruai paper ki bala tho halor kan ka phang love Katu ka jing ruai bangi ju ruai hing mini God's love is so wonderful, God's love. Nang ta katu ka jing ruai petkairu I just call to say I love you. Kata ka jing ruai ru mo ki jing ruai paper ki jing ruai ki badai halor ni ka phang topic ka bas ko tenat ha bat kat kum ke jing batai le si jung ngi ju ong ba kan ni ke jing love kan ni ka contain love kan ni ke contain jing it ke de ke jing snow. It is an emotion, feelings ngyo. Hynriew ngi pen I ya kan ni pat ha bun benta ya kan ni ke jing I ke ba ngi pen I bet ngi pen Trai kam. Hynriew menta ka Sngi pat baro lai tili kini jing puli kham tam ka gospel ka hikai yang ba je phi bangi de ban tip ba ublei jungi udei ke jing I bat ublei jungi ulong ubastat hadu kata-kata bat ukwa ba kani ke jing I kam dei ban long le Shillong Hynriew kini ke jing I jung ublei ke de ke jing I ya baro klem don kendon klem le Shillong yanu Kumbangilius ngau na ke jing puli benengkong u Cornelius u le cheying jung Petrus bat u dem kamat jung u Petrus kumusran jung u Jisu u betha bat u ong yo Cornelius ngau pha wat num yang ngau pha yang namar nga ngadi u briu bat ke de kam ram jongi lani jonga ban pen I ya ka jing I jung ublei bat da ka jing I ulaya lap ula keren bat kilas ngam Cornelius bat kitu baro ki bahia ngasem ki belaya lang kilio snow kilas skor ya ka jing ya lap jung Petrus halor ka jing I jung ublei bat kum tau ni Cornelius simla lo Kristan Hynriew udeu gentle Hynriew ka jing I jung ublei pat kayat syuru leng ba Petrus bakloi ban sam ya ka jing hikai
ya ka kubor jong ka jing e jong ublei bat kum cha ha ka jing sha skor ka jong ki kila yo mat ya ka ni ka jing e jong ublei om tang kata re kila kloi ru ban pediang ya ka ni ka jing e bat ka jing kloi ka jong ki daw men sim Bakhuid ru ulawan hier lo jong ki bat kum ta baro ka kan hun jong u Cornelius bat ki tu baro ki bala lecha u Petrus kila yo ya ka baptisma kila yo ya ka baptism ban long ban saki ban pediang ya ka ni ka jing e jong ublei ulong barbor ka jing e ja baro namar kata u pediang yang ngi kibriu kumbang ngi long bat ka jing e jong ublei ngio i baula pha ya lau khun sing ni ka sla pertai bat u khun ru kumbang ula yo ya ka jing e na ublei ula pen i la di da ka basam hangi wei pe wei hadu ba ula ai ti yala ka jong ka jing em tang ban pelat em yang i wei pe wei hadu kata ka jing e jong ublei jong i telada ujisu ula yo ka jing e na ublei bat ula long u bakloi ban sam ya ka jing e jong ublei yang a baja piru ken ula khot halor kan ne ka phang halor kan ne ka jo ka lenti bangi dei ban yat kum ki kristan ngi di ban kloi ban sam ya ka jing e ha i wei pa i wei ban i je ublei ngi de ban pau ha ka jing shakri ha ki paramarjan ha ki loki jor ha ka ba mangi tu ki ba itu ba ki bangim itu ru ngi de ban sam ban pen priang ya ka ni ka jing i jong ublei ka sam ru menta ka sngi ka kran halor ka ni ka jing i bat ka jing sbun jong ublei jong i ulong uba i bat ubas bun hadu kata-kata bat ubaya is penpau ya ke jing is ne jong u kam jukut no wat kumbangi tip paka perthei ham ha ni ka clip mat yo mat ki jing e yo mat ki jing pang ki jing stom yo mat ki jing din jar ki bahar kom ki jing stom Hynriew ke jing kli le siengi wei pe wei kalong balai ke ni ka pandemic kawan le si ublei ru ukwa hiangi balamba ka ni ka pandemic ka ni ka coronavirus ka ba ka persei baro ka wei ka yo mat kan pelong kan pen kring ya ka yeng ka sam jungi ban ya don lang sieng si sam bangi de ban kendit ban riu no ban tip ya ka ni ka jing i ba koridor ka ba ublei ula pen pa bat ula the e hangi shimla nyau ya ki e baro rei daka jing i jing uhi ula thau yangi but ula kwa yangi wei pe wei bangin long ki khun jing u le si kum ki khun pan ngi la ya lenden na u bat kum tau blei u kwa ban kring biang ban pai shu ban tip ban nyau kor ya ka ni ka jing i jing u blei ka jing puli ka ba aru la pen scam shu ba kum no u blei u i jangi hadu kata-kata bat ka jing i jing ublei ngi i lengba ka ding pna ka badon hang ni akmat ujisu pen pau ka jing i da ka ba piar ye kiti ba ka jing i jing u kam kut ka yat beteng na ka we ka por sha ka we ka por bat u kwa yang i ru bangin long bar bor ki brio ki kristan ki bas bun ban sam ban pen sa priang ya ka ni ka khubor jing ka jing i jing ublei ujisu uhikai ya ka jing i bat kadai ban long kum uding bat kitnat pet kitnat bat uding kya sanda lang haju lada uding uskem upen mi kitnat ki babha upen mi ki so ki babha bat kum ta ki so ki babha ru ki mi de na kadau bakiyo ya ka jing na uding tikum ju uji suru ulalong upaya uding ubaklan nama baulayo ya ke jing it na ublei ubade utan rai utan long jong ki a baro bat ukan tu yang i menta ka sngi lemba ka gospel bakani ke jing it ba ulayo na ublei kam dei ban kut no bat kam dei ban sange no tang hanga phi ki bla long kristan rekini ke jing it ke jong ublei ke dei ya baro klem da nyau ya no ru ladang idei na kanika ri le ne ladang idei na shakawai pat kari ladang idei na kanika niam ne ladang idei pat na shakawai pat kaniam
ngidei baro ki jing thao jong ublei shua bat kum ta baro ki briu ki ba le ya ka nu ka kam ka ba bha ka pen sngo bha ya ublei hang ta ngi ngai ba ki e je ublei kum ta u khot yang ba je pi kham tam ki kristan ba ngi dei ban pen i bat ngi dei ban but ya ki hukum ki ba u jisu ulahi kaya ngi ban ya e para briu ban pau ke jing e jung ya ublei ngi dei ban pen i ha ka jing shakri ya ki briu nga kan mau ya ka we ka phai bian shi ka jing yos ka jing sham junga ka jing im ba men shwa nga yu ila don arngut kita ki tengah ki bay e ba nadu ki por badang khna ki e ba hadu ba ki da la kiu ka jing long sam la ru ki da e ba bat ndala poi kata ka por ban ya long Shillong ru ki da e hadu kata kata bat ublei la ker khu ya ki da ka jing don ni ki kun ki ti bat ka jing e jung ki kala nang kiu kala nang kham scam bat ka dang ya jiski ki por kilaya temen bat ka taru ka jing e ka jung ki ka dang scam kendet ken san kawan ka jing pang ha utanga jong ini kong bat kumta uklat no bat kumta ini kong ila sngo diaw hadu kata namar ba im yo issue ya uni utanga Hynriew man la ka sngipat wat lada umdon shu la klat no ru man ka sngi ni briu iju kren merwe bat habaki briu ki parmajan ki yo i ya ini kong kiju keli kong pikiran bat no ini ikong ijubab ngakren ya ulok jenga pi kani ka pen iba wat lada ulok jong i ulaklat ru Hynriew kata ka jing i ka balaya jan hadu kata ka pen ibe ba i kumba udang don rengkat bat ita ikong kani ka jing i ka ba hikayanga ya piru bangi dei ban i je ublei hadu kata hadu bangim dei shu ban ya lai ujisu kwa yang aba de piru bangi kum ki briru ngin pen payu ni ke jing i hala bat ki para marjan kani ke jing i jung ublei ru ngi tip lang ba ki jing thu khana ba phe nga kan mau shi sien la don we ubriu ba de ben le hospital uba ka simpre akti jung u kila mong lot tu day ban late ban pha lai ki tu ki stitches bat ka bau dang ya ka len tiu shong ka wheelchair bat ka lok ka umama jong u nyat ya uni uramba banyalam shi hospital bat ka ba ki dang let ndala poi hospital ini nurse ikli namar ba u doctor 41 yong to shong shwa hang ni bat ke jing piwan don kam ayu sheni uni urang ba wa galawan thang ni ban phalau no ikini ki stitches namar bangadon ke jing pang kini simpre akti kat badang keren kumta maka ko nga la ban le namar ngade ka nurse ti kumta kala site kala penlau bat kala dress piang ya bat hadin kata kat badang ya lap ya kani kat bakidang ya keren kala kli pidang don appointment em badu doctor uni urang ba ong em ti kani gadas ka ong ti mas ndala dep kani pat pimut let che uni urang ba ong ngamut let ka old age house bale yu pi kwa bale station old age house ka kli ganas man la kasngi nga ju let station old age house na mat badon ilok jangai basang tu ibla kamtemen bat ibam yo sngo shu bat ibam yo issue ti ni nurse yong ti kumno phile yang te banya kundu ita ilok jung phi hatu I thu ye phi uni urang ba wong hoi ken nurse man la kasngi nga ju let nga tip idon ka jingpang imyo sngo shu imyo issue Hynriew wat la katapat nga let banya kundu banya di syalang bat I wat la dama I im itu shu yanga imyo sngo shu yanga imyo issue yanga ngapat nga itu ba ide I na kabenta jonga pet hadu kan di sa sisin yo I ka jing I ka basisha ka bam nyaw ya ka ka jing jinjar ka jing pang ka jing stom ka jing I ka bakloi ban IT
haduk ka klip mat kumbau jisu ula IT nak ka benta ka jing jingi uni orang baru hikayangi baka jing kamdei ka jing ke ban shune tang shipor ha ka jing sngoba ha ka jing sngob men Hynriew ha ka jing shitom ru ngidei ban klan ban yo mat ya kata ka jing baro ha ka ning slap thing yo mat ya ka jing shitom Hynriew ha pedeng kini ka jing jinja ka jing shitom ka jing ka jing ting ka bawan ka ya ka jing jingi hatu ngidang ya jan ne bat ublei hatu ngidang ne ya ublei ba ningkong ula yangi le si kani ka dei baro ka tes yang ba je pi ba pedeng kini ka jing jinja jing shitom hatu ngidang tip ne ya ka jing jing ublei bat ladang ngilaya lendet na ka jing ka jing ka dei kini ka por ka klip mat ba sashi sin ngidei ban nyokor bat pai bat sngongu na ka benta ka jing jing ublei ublapen hangi bat ngangai scam ba lada ka pertei baro ko we kan sakendit Hynriew bat kin sa tip ya kan jing ya ka jing kodor ba ublei udon bat udon ba hakli tam ban ya kan jing pang ka jing stom ka klam ka bawan bat ubadon ka bor ki baro Hynriew le si kampat dei ka por yangi namar ba ublei udang yo bangidang don kam shibon banya Trai rengkat bat bat kumta ngidei ban shim kenya kini kalat ka lenti ban sngotu shisha bakani ka jing ka jing ublei ka dei ban sapriang ka kubor jung ka jing jung kana jingi shua ban pen kut ngap pen kan mau biang ya pi chepang ka tu ka jing jung Father Damien ubadei leper ha Moloko uba la Trai ha Hawaii yaki tuki bayo nyang leprosy hakapo ba ulet siya katuka Shillong uni Father Damien ha Molokai usyam jinjar namar ulalet ang tu ban Trai ban yarap yakini gibayo nyang lengkut mo nyang ayu nyang lengkut ti ndalala yang tu laban ya sya kata jing sma jong kata ka jaka bat hakaying mani ulalet ban Trai ban Shakri bat ulalet sya kata ka jakaru ban Tei kaying kasam na ka benta ban Trai na ka benta kini gibayol leprosy haka banengkong ulas ko kenjing ulas ko salia wang kan mentoy bangan Trai bangan pej bangan ngap ngamla da sisya kat kan ke jing sma shipor ula pet no ila di ula jengai naki hadu ba ula letia ka pormit hajan we utrai ding Hynriew kendit Hynriew la kumnu ka bojung blei ka pen sngow ha ba pin sa shem ya jisu ha ka jingjin jar jong kitegi brio bat kani ka sur jong jisu kala kren how ne Father Damien bat endau la ki lalit sedang biang ban Trai ya kata ka kam bat da kata ka jing yo bor bat ka jing bat ya kata ka sur jong ublei ubala pashat hu bala kren hu ba pinsa shem ya jisu ha ka jing pang ha ka jing Shakri ya kini ba shitom bat kumta suki ulalet ban Trai bat hat kat ba udang Trai bat kini ki briu teng ujudi katuka smoke na ka cigarette udi nakadaw mde ba sngo bang re udi tang nakadaw ban penja ya kata ka jing sma ka jing pang bat ka ba udang diru kini ki briu ki baya pang lang udap da ka jing spun usam lang kia di lang bat kumta suki kata ka jing pang ka sang kata ka jing sma ka sedang banja no bat ha ka jing Shakri ka jing ka jing kini ki briu suki don kilas la don ka tu ka ni ki bla sedang ban yo ka jing ko jing kia don pat na pedeng jong kiba what happened ka jing pang ka jing stom jong kiru kyo yau ni Father kum ublei kyo wa pleng hang ni don ublei bat ngi ubadang snap ubadang yangi ubadang wan jengo yangi ubadang wan ban sat ko yangi bat khadu khwai kum bangi tip ban pelengkot yakani khana uni Father ru ulayo ka jing pet jing pang ulayo ka jing bit haladi ka ni jing pang
bat kum juru daladiru layap no kum uleper sa shisin ka jing im jong u father day Peter Damien ru ka hikaya nga ba de pi bakum ubriu bla shakhot blayo ka jing khot na ublei ulayo ya ka jing i na ublei shim labu haladi penban ula sam ha ki briu ki badan kam ya ka ni ka jing i bat ngangai scam menta ka sngi ublei ru baro lai tli ki jing puli ki khot ki wer nga ba de pi ban puson jliu halor ka ni ka kentin jing i hatungi don shishan em kata ka jing i ya baro ki briu ningi don kata ka jing i tang ba o jat ki ngi ya dei ha ka ju ka jat ngi i tang ya kata ka jat o jat bangilong kita ki kristan ngi dibat i tang ya kita ki kristan o le si bangi don tang ha ka ni ka state Meghalaya ngi diban shakri ngi diban i tang ni ki briu basa Meghalaya ningi don kata ka jing i ka bas bun ko mublei ka bas shim lan nyo yanoru re la sam lot ya ka jing i habaro ai ba kini ka Eucharist ka bangile ni amenta ka sngi ka khot ka wer nga ba je pi bangi de ban pdiang da ka jing kmen ya ka ni ka jing i ban ngi de ban long ru ki briu ki bakloi ban sam ya ka ni ka jing i jing ublei balada ka jing i jing ublei ka dap smam ha ka ni ka patei baro ka we nga ngai ka patei baro ka we kan sadap da ka jing sup ban ngin sa im ha ka jing kmen ai ba ka ni ka Eucharist ka bangile niam ka bangia terwa kerpang na ka benta ka jing kot ka jing khia ka ni ka perthei ba ka jing i ba ka jing su jung blekan wan no kloi biang ban pendap ha ka mesim jung ki briu baro bat ha ka jing im jung i wei pe wei nyoro yau Jesus Christ Junom la junom amen. Credo nomor cirwai balai spa Hynriew huwei. Lai spa Hynriew huwei. Pardon born on tau gab nem batu kendo angelu kun marwe jongu Trai u Jesus Christ apun ya uda mensim la kana mari te soti la shale ben jasana pna la shala shayam namar jongi hasni balayo lami ba adin kata ukiu shabneng usyong agagamon ukpa unwan padban bisyar yangi langit aku mensim aku Ajin mapo ajin mi pa parajin prabam juku Tungnya dua yo blei kupa jungi uba penpau yela ke jing I da ke bapa yo kun la jong Sngi ke jubab jung pi kan long ngi kerpat ya me ko Trai ngi kerpat ya me ko Trai ni duai na ka bentau kupa Bakhuid Bishop jungi Bishop Victor ki Bishop Baro ki Padar Baro ki Trai Balang Baro ki katekis ki pajong blei mengi Baro mengin yo ya jinya da ta jingkar ku jong Trai jungi Jesus Christ na ka benta kan ni ngi kerpat ime ko Trai ngi kerpat ya me ko Trai idwai na ka benta ka jintmu jong pi baro ki bala pha Sngi ha ka chat box jong ka YouTube channel badru ha ka WhatsApp idwai na ka benta ka jintmu jong I hepor mi sungkon I recommend sat I pendap lang I Max Nicholson Jerwa
Isibelin war, idi bars im, I Cosnes manar, kajin tumujung I ab novel, kajin tumujung I elista rap sang, kajin tumujung pi lam pernai karshiying, kajin tumujung pi Iris Chadong, kajin tumujung I Hepor Misungkon, kajin tumujung I Caroline Potam, kajin tumujung I Yari Lang Lamin, kajin tumujung I Sai Kirng Tong, kajin tumujung I Dola Song Tiang, kajin tumujung I Embok Lang Suchiang, kajin tumujung I Dishar Don Nong Siang, kajin tumujung I Florentina Lengdo, kajin tumujung pi Matilda Lengdo, kajin tumujung pi Denisha Lapang, kajin tumujung pi Wisida Lengdo, kajin tumujung I Dofa Song Tiang, kajin tumujung I Quiz Mary Suting, kajin tumujung pi Wan Prang Jerwa, kajin tumujung I John Lengdo, kajin tumujung I Messi Aster Tariang, kajin tumujung I Roni Nong Klau, kajin tumujung I Ferus Sotun, kajin tumujung I Nikki Saukumi, kajin tumujung I Frankie Warba, kajin tumujung I Matthias Sporty, kajin tumujung I J John, kajin tumujung I Yadelin Katang Mau, kajin tumujung I Ritalis Sengkli, kajin tumujung I Marcus, kajin tumujung P Leki Chalam, kajin tumujung I Roni Nong Klau, kajin tumujung I Bas Imyong, kajin tumujung I Kisbel Karkongor, kajin tumujung I Badit Mukim, kajin tumujung I Adrian Matlai, kajin tumujung I B Thong Ni, kajin tumujung P Wanri Rihun, kajin tumujung I Yurika Karshiying, kajin tumujung I Maria Goreting Walang, kajin tumujung I Xavier Taba, kajin tumujung I Virginia Majau, kajin tumujung I Mira Lengdo, kajin tumujung P Riakor Jarain, kajin tumujung I Shida Dakar, kajin tumujung P Roni Nong Klau, kajin tumujung P Bandia Maulong, kajin tumujung I Teresia Kemdej, jong I Rupert Kar Kongor, jong I Baban Kar Umlong, jong I Mewan Lengdo, jong I Winar Lengdo, jong I Sebastian Dakar, jong I Morning Star, jong I Rinaldo Warlarpi, jong I Rus Konglam, kajin tumujung I Corbin Gayang, kajin tumujung I Pretilda Gayang, kajin tumujung I Lucky Korngamai, bat root kamtam na kamenta kamensim, jong Kibalaklat no, bo Trai and I ki kajin ya tight bam jukut, giduai na kamenta kajin tumujung I Dameva, kajin tumujung I Namprang Inghi, na kamenta kane ngia ong ngikarpat ya me ko Trai, Ngigarpat ya me ko Trai, giduai na kamenta Kitu kebetulan po hospital makin yon o ya kajing klein ya kajing koi ngi kerpat ya me ko Trai Ngigarpat ya me ko Trai, ko kpangis ngongu ya me na kebenta ka jing it ba me yai te halor jungi ya rap yangi ban it iwei pat bandup nang kham jan sheme ni pa nya kane lembau Chris u Trai jungi. Amen. Kenambar jurai ke belais pa prapuar. Lais pa prapuar. Jingi jongi Noling kaste usabado Napjonga jingi jongi Shim ku Trai shim yaki Ni ati lodya la di Jonga jingi jongi Shim ku Trai shim yaki Ni iti lodya la di
Shim ku trai shim yaki akti jong mengi aiti tu ya duai ku men ku para bakani ke jingknya jenga bajong pi kan long bab diang hona kamat ublei ku pa badon bor baro tu Trai pediang jiknya nek ti jongpi na ka benta ka brom bak teng jingu bat ka jingmen to yangi ya ka balang baro ka wei ai ba ki jing duai jengi kin kiu sheme ko Trai rengkat bat ki ne ki jing terwa knya bakum ta anda habala pen khoi da ka jingi snei jeng me an pelong yangi ki babet dor na ka benta ki sacrament jong ka jing i bakra bor jeng me daw Chris utrai jengi amen utrai don rengkat bat phi tu kentiu ya la ki do not tu nya ai ngu utrai kan rat ublei jengi kuk pa badon bor baro bat ku blei bam jikot kasyong hok bangin ai ngu ham yame man kapor bat man ke jaka kham tam ha ke ne kapor haba yau Chris ukun lang brod Paskha jengi lakinya daga ba ai ti yala ka met halor ke ding phna kum ke jing kinya ka ba janai hau blei u Chris la pendep pen biang yaki wei ki jing kinya baro ha ka ju kapor ula long uleng do kaduan bat ulang brod baklem balak knya na ka benta ki pop jong ka pertei na ka ni ka daw ka jinkmen jong ka jingmi pat ka pendap miari ya ka pertei selansar ngia so lang bat ki anger pat ki rukhoj ban yaro pendon brom yeme da ka baya druai nomor jual lais pa kandai busan da shisha melong Bakhuid ko Trai ka temei jong ka jing khoj baro namar ka tang ikat pa de me tu pen khoj pen gantang ye kini ki jing terwa jungi dag ba pha yu men sim jume kum jer lor jung ki bakin dup kala long yangi kamet bat kasnam jong Trai jungi uji sukres ha kapor bladino yu badala kaman ngo bhaw la pdiang ki jing sha shitom ula shim ya kupu badak ba ai ngo yame ula kdia badla ai la kisnran u ong to shim bato bam na kani phi baro namar kani kalong kamet junga ya ka ban ai ti na ka banta jong phi hakaju karukom anda lalaya bam ula shim ya ka khuri badak ba ai ngo biang yeme ula ai halakisan ran u ong to shim bat to di nakane phi baro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jikot ya ka ba an pen mi na ka banta jong phi bat jong ki babon ya ka ban map yaki pop to le ya kane ban kan mau yanga ta jing maya jong ka jinget ta sin ba ye bang yu ne uku bang iki na ka ne ka kuri ni ben
Namar kata ngi ki bapen mentai ke jing yap ba ke jing mi pat jing u. Ngi terwa me ko tra ya pu ke jing im ba dia ke khuri jong ke jing penem. Ngi da ai ngu ai dem namar ba milanyo yang ngi ban long ki ba bit ban yang akhmat jing me bat ban shikri me. Da ke bas ngorid. Ikat pa di me bangi ki bayo bentalem ha kamet bat kasna mo Chris ngin long ki bapen yatli ka way daw men sim Bakhuid. Tukun mau ko try ka balang jung me ka balapen priang hastala ka pertei but to pen janaya ka jing e drink ka shukri pa Bakhuid Pope Francis Vic telling do Archbishop jungi but baro kilendo. Tukun mau lemru ye ki men ki parashin rang bat kan thei. Kam tam eng ikan mau kerpangi tu baro ki Hynriew, ki Pakistan, ki Blaklat no, ki Padar, ki Sistar, ki Reuniam, ki Shakri jong blay, nakadaw jong kani ka klam, COVID-19, bau blay da ki jingis nay, un ay ki ka jaka, bat unyalam ki siya ka jing imbam jukun. Yaki tu baro ki balayo tiya da ka bakar men ya ka jing mi pat, Badia baro ki Blaklat no ha ka jing snay jung me tu pediang yaki siya ka jing syai ka kmat jung me. Tu hi snay ngi baro ngi kerpa je me. Ngi wara ha me ku try jisu ya ka ying ka sem jung ki Pakistan jungi. Ya ki Hynriew badia ka pertei baro ka we ya ka state jungi. Ya ki nong penyaj ya ka kam ki jam. Ya ki doktor ki nurse. Ya ki nong sumar. Ya ki nong mikmat ki jongi. Pading iwe pe we gi yo ban sim ban ta ni kamas Bakhuid. Beda ka jing e jung me menri men sumar men da yangi men ai ka bor ka sori ngi. Ba pedeng ka ni ka jing jinjar ngi dang la. Ban kermen hame. Kum ta ka jing kermen ngin sa shem rengkat. Bat ka Maria thei sati Bakhuid ka me jung u blay. Ki apostle Bakhuid bet baro ki Bakhuid ki bla pen sungo bahaya me pateng la pateng. Ngin dup long barabor ki babit ban yo bantalem ha jing imbam jukut babangin ya je robat pendon brom ye me daw kun jung me uji sukres. Thou lambadu badhau kan long ha me blake pa budon bor ha jing long kwe jung men sim Bakhuid baro ga buram ba jing yaro ju nom la ju nom. Amen. Kumbala hukum ingi daw nong penembat kumlai ka ingi da kaktien blay ingi nut bantu wahai. Kupa jongi ubahne kan long ka Bakhuid ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me akak leo kumbahne doa yang imenta kejibam jongi kabala kasih batu mabyangi akireng kan jongi kumbangi rungi ma yaki bales niu yangi badwad yalam yangi Shaka jing penshoy Hynriew pelayangi nakabasniu to pelayangi ket part ko try nik jing sniu baro ha ga jing spon jing me to a jing sok jing sanya ki sngi jungi nang bar ga jing ra ba ga jing snai jung me ngin laj barabor na ka pobat ngin yo ka jing yada na ka jing jinjar baro kat bangi dengap kemilanti ya ka jing kerman Bakhuid bar ka jing wan pat jong unong penem jung uji sukres namar ka jong melong kahima ka jong me ka borbat ka burom junom la junom ko Trai Jesus Christ me belong ki apostle jung me ka jing sok nga I happy ka jing sok junga nga I happy wat pe ki pop ki sang rei to pe ki jing ngaj bas kem jung balang jung me bada ka jing zbon jung me to aya ka jing sok ka jing atli ka we get kum kamon jung me ma me ubay bat basan shar junom la junom amen ka
jing sugutra Jesus Christ kanya don barbo rengkat bahat pi rengkat bahat piru tungnya terwa kedak ke Yesus ke jing i iwe dak bayango mar ke liang dia subat pi jing subat pi subat pi no tipo kaperte tus nos eneyangi kulang pro mi bagi no tipo kaperte tus nos eneyangi Kipo kaperte Jesus yangi hakmi ukulang brod jeng ublay uniken ukenrat ublakor ublakhot yang abade pi ban bud ban im yaki hukum keba ublay ulabu akmat jeng abad jeng pi ban tip ban eat ban chakri ya u kumbau jisu ula eat ula yok ke jing eat na kupa bada ke jing sebun ula sam hangi bad ula kloy ban yap na ke banta jungi kum tau kular hukum yang iru ban yele kum jo ban sam le mekene ke jing eat bada ke balik kum ni ngin sayok ke jing ben ngin sayok ke jing kerku sup mangi hakani ke step ki blasya khot chewer shakamit khawai black hot sngobha daw khon lang brod kan ran ngam long ba shong hok ba min wan rung pong ki yin junga re shong te ka tin besim junga kan sakya yi Memes nama Kristus. Memes nama Kristus. Memes nama Kristus. Memes nama Kristus. Men sim jangu Christ topen kod paryanga Medu Christo penim yanga Gojeng shaleben topen klan shuyanga Prispa bhatu shashkor yanga Umbatud nakakrubu Christo sahadyanga Snamu Christen debyanga Gojeng shaleben topen klan shuyanga Krispa bhatu shashkor yanga Hapo kijeng mong jong me try ngan re awat shangan klat no nami bahangan wan shami lem kire kun jong me banyaro tang yami juno Nung shuru beman kulang to dayanga At miriap
ส่งบาชิมนะก่อนเล่นติบแนงจงพี่กัสลากับบาชิสปะอันดริวพนดริวกัสลากับบาชิสปะอันดริวพนดริวอย่าดูไว้อย่ากระโตกระจิงดูไว้หักมัดกระดิ่งพนานี่ดูไว้ลังจารจารsuki suki hakmi ko jisu babaha batiang tam ngadem krup hakmat jongme bada kajing trang bashit hem jong kamen sim jonga ngaduai berkerpad yami bamenshon hakado nut jonga yakijing sngo baim jong kajing ngej kajing kermen bat kajing ich rengkat bat kajing kuslai basisha na kabenta laki pop bat kamon bas kem banle bahano kat ba hapo ladehi ta kajing ich bajeliu bat kajing kuslai mensim ngayai puson ya kita kesan teli kijing mong bakordor tam ta kaban mengkan maui kido kikitien kibau dabit nong yutu lupa la slem ba ulakren shaphang jongme ko jisu babha kila sam ya kikti bat kikjat jonga kila nyo ya kishing jonga baro ngi sngongu yame ku jisu ngi ro yame ku jisu ngi pendon burom yame ku jisu ngi pendon burom yame jisu ngi mane yame ku jisu ngi mane yame jisu ngi it yame ku jisu ngi yame jisu duai jarjar na ka benta kajing temu babahajong pi baro kalbangi sungungu yu jisu balawan haki donut jongi kamtam hakar kom ka bakenjamen sim uji sudan haki donut jungi haki ying kisem jungi haki shnong ki thau jungi nsungu yu ban ngin yaro ayu in mane yu in khot in wer in karpat yu bondon rengkat bat ngi mat kaying kasem jungi karpang e rengkat bat gitu ki bapang ki bastom laki don haki hospital ne haki ying kisem jungi potrai mutai ki nakasnam bakordor jong u unsait khuj ikilat kilet jong ki unsait khuj ya kita kicing pang kicing stom jong ki baro ka burom haukpa brau kun ram sim khuj kumbang long pamenkong chum ta barabor nom la junom amen ko blei bedon bor baro ba im junom meu bapen pai biang yangi shaka jingim bam jukut ha ka jingmi pat jong okres tupen roi hangi yau so jong ka sacrament Paskha batut he hakidon nu jungi yakabor jong ka ne ka jing bam pelat im dau Chris utrai jungi amen Trai don rengkat bat pi ringkat bat piru play don ball baro ukpa ukun bat men sim bakuj un kurku kodo ya pi Bejinglen yam jingi menta ka step kalawai let sup im bat shakri bat sam ya kakubor ka jing e jung blay haki way kanamar sroi ka ba khandai punyo khandai punyo
kabrom hauk pa berhau kun nam sim Bakhuid Kong kum ju mendapat bor junom la junom amen ko nul khitam Jisu doi sngi ko mernia kerap mengi Kristan Duai nung ta jingi harteng paru kun sim Bakhuid amen ani roh Yesus Kristus junom la junom amen